Kublishibuni fibro ki pejagane ka video bat kane ka long kaji bentip ya ki kam ki balai West Center Hill District ka bdai hak office chong ka sub divisional officer civil amlaram bat agane ka pus balai ki wat ya ki keren pule ki bladep ya ka classic bat class 10 pass ya sabon pejagane ka video hadu banda good bat kumjuro bat klet ban like ya kane ka video bat kumjuro bat subscribe ya kane ka channel. Bat kipus kibelaj West Center Hill District ka badai hak office chong ka sub divisional officer civil amnaram sub division haki artali kipus ki badai hak lower division assistant LDA bat kapus pion ki badai hak contractual basis bat kini kipus balaj kila ban apply tang na kinong shisong chong ka West Center Hill District bat lada pidai na kane ka district pila ban apply yakni kipus bat cluster pan submit ya ke application form gojong pi kadai haka sitrik usah tembar arjar apply ya na benta ke post chong lower division assistant LDA ki nomor ki post ki belat ki don tangkawe bat hak jing siu ka ba khatan ajar haka shibnai bat karta ka ba phila ban apply kadai hakarta ka ba khatpra hadu life science name karta bat na benta ka educational qualification part hishim ya ki bladep ya ka SSLC kabadai ka kelas 10 pass na kano ka recognize board bat kubjuro pidai bendon ya kini ki skill kebenkong pidai bendon ya ka knowledge ha ka English bat ki local language dan ki tin lokal kapa pidai bendon ya ka typing speed jong ka option kantin ha ka shibinit kablai bat pidai bendon ya ka basic knowledge jong ka komputer kum ha ki word excel bat internet bat nabenta ka second process part kidon arbenta ka way kadai ka writing test bat kabar kadai ka personal interview te menta ngine page ya ki state dan ne kita jong test kilong kumne bankong writing bat ka draft skill kilong sau format absan minian bat akini ki kentup ya ka grammar drafting skill translation abilities bat katarik bantho ya ka exam kadai ha ka khnai trek sotumbar arjar arfulai kabar komputer bat typing skill kagantup ya ka knowledge ha ka MS Word Excel internet browsing bat typing speed kamak kadai sapumak bat ka speed test kadai option gantian ha ka 10 minit ha ka katsan minit bat katarik kadai ha ka kharwo tarik usatambar arjar arpulai bat ha kane ka komputer bat typing skill injit tang spongon apply ha ka personal interview kamak kadai aphomak bat katarik long interview kadai haka khatwo tarik usatambar arjar apply bat hakane ka personal interview kinjit tang songon bat ka application fees part kadai aphotengka bat kini kilong ki dokumen ki ba pihapan submit kabankong kadai ka sel attested photocopy jong barok ki certificate bat marksheet jong ka educational qualification bat kini ki original dokumen pihapan wanra for long interview kabar ki sel attested recent passport size photograph kablai ki kontak nomor jong pi email address pidai ban mention ha ka application form ko jong pi ki residential proof na ka epic driving license residential certificate bat ka ration card bat pihak ban submit sya ka office jong ka sub divisional officer civil amlaram sub divisional West Center Hill District kaswa ka sitrik usatambar arjar arfulai bat nabenta kapus pion part kilab na apply tang na kinong chisnong jong ka West Center Hill District bat kane kapus ka badai hak ka contractual basis ka badai hak office jong ka SDO civil amnaram bat clustered pan submit ya ke application form ko jong pi kadai hak ka live utrik agos arjar apply hak kapus pion ki nomor ki pus ki don tangka way bat hak jinsi upat kadai kan arajar hak shibnai bat ka kan pule pat kishim ya ki bladep ya ka classic pass bat karta ka bapila ban apply kadai ha karta ka bakat pra do life science name karta bat piha ban apply lengba ka standard application form barangkat bat ki dokumen barangkam bat piha ban link submit sya ka office jong ka SDO amnaram haswa ka live utrik agos arjar apply bat piha ban appear lengba ka work interview ha ka sitrik usatambar arjar apply te hakane ka video tang kini ki jibentip ngini page part aku weka video ko bless you bon.